Paralok baroh, da kane ka office jong ka District Employment Exchange Ri Bhoi District Nongpoh kan pynlong ïa ka registration mela cum job fair na ka bynta ki samla wad kam jong ka Ri Bhoi District ha ka 17 tarik u December 2024 ha District Library Nongpoh. Ki samla wad kam ba la don 18 snem haduh 32 snem ki lah ban wan shim bynta. Ki samla ba la register bad ka Employment Exchange Ri Bhoi ki dei ban wanrah ka registration card jong ka Employment Exchange, bad ki samla wad kam ki bym pat register ki dei ban wanrah ïa ki original bad photocopy lane xerox jong ki EPIC, Aadhaar, ST bad SC certificate, bad qualification bad training certificate bad ki mark sheets, bad ka admit card matric ryngkat ki xerox copy jong baroh ki kot ki sla. Sngewbha ban scan ïa u QR code na ka bynta ban pynthikna ïa ka jingwan jong phi. Khublei shibun. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.